Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ki pulit jong ka Umiam Police Station, Ri Bhoi District, ha ka 5 tarik u Naitung 2024, ki la kem ïa ki arngut ki dkhot jong ka Hynñiewtrep National Liberation Council ba la tip kyrteng kum u Kynsai Jun Thabah, ba ju khot shen u Kynsai, uba la 32 snem ka rta, uba sah ha ka shnong Umlyngka, Kynton Block 2, bad ïa u Sanborlang Rapsang, ba ju khot shen Sanbor, uba la 38 snem ka rta, uba sah ha Mawlai Umjojow, East Khasi Hills District. Ha u kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi District, u Jagpal Singh Dhanoa, u la ïathuh ba ha ka jingtohkit jong ki pulit ïa ka case ba la register ha Umiam Police Station hapoh ka section 120B/506/384/584/511 IPC bad ka section 10, 13, 17, 18 UAP Act. Saw ngut ki briew kiba la shah kem la tip kyrteng kum u Saifrank Paul Pariat, Kitbok Mujai, Barnabas Lyngdoh bad u Wanpynshngaiñ Dympep. Ha ka jingtohkit, u Saifrank Paul Pariat u la phla ba u la leit shah hikai pyntbit sha Bangladesh bad u Kynsai Jun Thabah na ka bynta shi bnai, kata ha shiteng jong u bnai Naitung 2023 haduh Nailar 2023. Bad hadien ba la pyndep ïa ka jingshah hikai pyntbit, ki la wan phai noh sha la ïing. U SP u la ïathuh ba ha ka 5 tarik Naitung 2024, ïa u Kynsai Jun la kem bad ha ka jingtohkit u la phla ba u dei u dkhot jong ka HNLC bad phla ruh ba u la leit ban shah hikai pyntbit na ka bynta shi bnai bad u Saifrank Pariat. Shuh shuh u la phla ruh ïa ka kyrteng jong uwei uba don bynta lang, ïa uba la tip kyrteng kum u Sanborlang Rapsang, uba la ïarap ban kdew ïa ka lynti ïaid ban poi sha Bangladesh ha u snem 2023. Shuh shuh u SP u la ïathuh ba ki pulit ki la kem ïa u Sanborlang ha ka sngi Palei ka 11 tarik u Naitung 2024, halor ki kyndon ba la pynngat bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban ïoh lum shuh shuh ïa ki jingtip kiba bniah. Na ka liang jong nga kum ka hynmen jong u Sanbor Rapsang, nga sngewdap da ka jinglyngngoh kaba khraw haba mynne ka por kumba 2 shiteng 3 duna ïa, haba nga la ïoh jingtip ba ki la wan ban shim noh ïa u Sanbor ban wan ïalam shane shapoh thanat. Te mynta ngi don hangne poh thanat. Te kum na ka ïing ka sem ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba pynsngew pynpyrkhat ïa ngi, namar ba u San u long uba kit khia ïa ka ïing ka sem, uba kit khia ïa ki khun ki kti, uba kit khia ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei ngim poi pyrkhat ïa kiei kiei ba kine ki pulit ki wan ban kem ïa u. Bad nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh kin long ryngkat da ka jingïalam jong U Blei hapoh ka jingdon ka jong u hapoh kane ka jingwan kem jong kine ki pulit. Bad nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh kin long kiba ïaid beit, kiba ïaid ryntih. Wan ban shaw skul ïa i khun ha ka por kumba 2 shiteng 3 duna ïa. Na ka liang jong nga kum hynmen nga kwah ban ïathuh ba u Sanbor u para jong nga u long u briew uba pariah, uba parai, uba don shibun ki paralok. Kat shaba u leit u don ki paralok ba u ithuh ithaw. Ba u long ruh ba kloi ban ïarap. Lada don mano mano ban khot, lada don mano mano ba phah ban ïarap kam ïa u, u long ba kloi ban leit bad ban ïarap. Ïa kita la ha ka sngewbha, la ha ka sngewsih ruh u long uba kloi, ba uba don ka mynsiem ïarap. Te tang kita hi. Ngi dap da ka jinglyngngoh ba khraw ba u member jong ngi u la shah kem mynne ka sngi ka 5. Te ngi kum ki member ngi ïohsngew ïa kata ka news, ngi lyngngoh, kaba long pynkyndit ïa ngi. Te namar u Sanbor u long u briew uba, u long u briew u la don ha ka seng mynta la 20 tam ne. U la don ha ka seng mynta la 20 snem tam, te u long u briew uba ïarap, uba pariah briew kumba ong i hynmen jong u. Te na ka liang jong ngi ngi pat ju ïohi kano kano ruh ka bynta kaba u leh kano kano ki kam kiba dei shaphang bad ki kam kiwei pat ki jait kam. Te long kumba u batai mynta ruh ngi la ïoh ban kren bad u, kumba batai mynta u ai statement, u ong ba nga ïalang paralok, ngi ïaleit ngi ïawan, te nga ngam tip uei u dei uei, namar nga nga ïeit paralok, dei khot ngi ïaleit, u long ba kloi ban ïarap. Te na ka liang jong u, u ong ïa ngi mynta ba ka shu wan kem ka 5, te nga ruh ngam tip. Te ki police mynta ki ong ba dei da ka jing off jong u ka mobile, te nga ong ba lehse ka lah ban long coincidence namar ba ka sniew ta ka mobile jong u. Te u la batai ïa ngi ba na ka liang jong u um don ei ei. Ngi shu long tang, ngi shu dei paralok, ngi leit ïa wan. Namar ngi don ki paralok mo ba ong noh ki saw, kine ki saw dak. Shu long ngi long paralok, ngi long ïa u, hynrei ngim don kata kaei kaei ba ngin ïa leh lang ka kam kaba ki leh, ki ïaid la ka jong, ngi ïaid la ka jong. Te tang ita hi, u San u long briew ba kloi ba ïarap. Hynrei um don ei ei. Ngi hi na ka liang ka seng ngi dap shisha da kata ka jingsngewsih sngewdiaw. Bad kane ka rukom jingpynterha jong ki pulit ka jingkem ïa ki dkhot jong ngi kam dei shuh ka sien kaba nyngkong. Bad tang ha kine ki khyndiat bnai ki dang shu kem ïa u dkhot ba la rim u founder member jong ngi hapoh ka seng, Bah Tarson Lyngba. Hadien nangto mih sa ka jingshah kem jong uwei u dkhot jong ngi, Barnabas Jait, ïa u sa to, Barnabas Lyngdoh. Hadien nangto sa u Dympep uba dei u dkhot na ka Mawlai Circle. Bad hadien nangta shah kem sa u president jong ngi napoh Mawlai Circle. Te kane ka jingpynterha ki pulit ngim sngewthuh shuh balei ki target beit ïa ka seng HNYF. Ngi hi na ka liang ka seng haduh mynta ngi dang ïaid ha ka lynti kaba dei, ngi dang burom ïa ka aiñ, wat nym pynterha than ïa ngi. Ïoh hadien habud ïoh ka mih kaei kaei kaba kham palat ban ïa kane ki jingjia ei baroh. Phi pynjubor josti, phi kwah ban kubur ïa ngi ba ngi don bynta bad ka seng HNLC. Ka HNLC naduh ba don kane ka peace talk, president rangbah jong ngi i dei i interlocutor ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te ngi kum ki dkhot jong ka seng HNYF ngi don ha syndah jong i, ngi leit bad i ban kyrshan ïa i. Ka oi ngi ïakynduh, ngi ïakren, ngi ïakhana, ngi ïashong, ïabam, ïadih lang ei to. Te hynrei kam don ei ei kano kano ka bynta ka jingïadei ka jong ngi bad ka jong ki. Ngi dei beit tang kita ki nongsynran ha kaba ïadei bad kane ka peace talk. Hynrei naduh ba fail kane ka peace talk ngam tip ka jingshah kem thurmur ïa ki khynnah seng jong ngi. Ja i kumba ki la dei sha kita ki briew kiba wan nangtai. Hato ngi la leh kano kano kam sniew? Haduh mynta katkum ka statement kaba ngi la kylli na ki pulit ruh ki ong ba la kem ïa u Sanbor Rapsang dei tang na ka daw ba don kita ki jingkynthoh ba long kumta ba u switch off ïa ka phone naduh ba shah kem kita ki khynnah. Ha ka jingïadei paralok, ka jinglong briew, ka jingïadei paralok, la shah kem mano mano ruh ka don beit ka jingsalia. Phi, ha ka jinglong briew wei bym tieng. Are ba ngi ïadei paralok te. Lada phi wan beit kumto, kumta lada tang na ka jing switch off jong u, phi wad u haduh katno bnai, phi hadien katno bnai phi wan ban kem ïa u. Kata ruh ryngkat ryngkat. Ha ka por ba i dang leit sha skul. U Sanbor u dei uba la don khun don kti mynta. Mano ban peit? I. Te ngi ruh kine ki pulit ki la ong ba ngi hap leh katkum ka bor ka aiñ to, compare ïa kata, ïaid ma phi lyngba ka aiñ. Ngi ruh ngi don ka lynti kaba ngin ïaid ma ngi, ngin sa leh ïa kaei kaba donkam. Ngin sa peit lashai ha kaba ïadei bad ka bor jong ka court, kaei kaba kan ai bor ka court. Ngin sa ïaid lyngba kita. Kan hynrei tang kawei ka khubor ka bad kawei ka kyntien kaba ngi kwah ban ai shapoh police department, khamtam ïa kane ka sorkar, khamtam i Bah Prestone iba dei i Home Minister, sngewbha wat nym pynterha than ïa ka HNYF. Ïoh ynda poi ka por, ïoh kim lah shuh ban teh lakam. Tang ine i kyntien.